ka Khana shaphang urang ialehkai budget ya ka long ying long sem ban ya ka FIFA World Cup uta usiniden sidan ka preng sabha ya phik parlok ki bajus ngau tanat ban page ya ka video hakane ka channel hakane ka video mynta ka sngi in ya page ya ka Khana shaphang usiniden sidan kumno budget ya ka long ying long sem ban ya ka FIFA World Cup usidan udai urang ialehkai ubapau baha jongkari France bat jongka klub Real Madrid But ulang ru orang ialehkai ubapau baha dak ba ulala ban yarap ya ka France ban job ya ka World Cup haka sen ka benikong haka history jongka house name shejar kendai spa kendai bupra barhakane ka jing ialehkai kadai persya ya ka Brazil barha une usnem ya kane ka World Cup la host takari Brazil Henry usidan pat hakane ka final ulala ban tap ar goal ban yarap ya ka France ban job ya ka World Cup haka sen ka baningkong But bon kinong Christian jong ka France haduk kisngi ki bamenta kingej ba usidan udai uta greatest player of all time nabenta kari France Henry pila ban ong ba dang khamla player kum Kylian Mbappe Thierry Henry Michael Platini Henry ban sngotu alengin ya pej kat kum ka trophy ba ki job Michael Platini ulala ban job ya ka Ballon d'Or ya ka Euro ya ka Champions League Henry syam la pat ban yarap ya ka France ban job ya ka World Cup Henry Thierry Henry pat ulak ban yarap ya ka France ban job ya ka World Cup ya ka Euro podla job ru ya ka Champions League Henry syam la pat ban job ya ka Ballon d'Or Baru Mbappe pat ulala ban job ya ka World Cup Henry syam la pat ban job ya ka Ballon d'Or ka Euro bad ya ka Champions League Henry usidan pat ula job lut baro ya kine dak ba ula job ya ka World Cup ya ka Euro nabenta ka France pat kum juro ya ka Ballon d'Or par ka Champions League tingila ban ong ba usidan udai uta greatest player of all time nabenta ka France Henry hakawe ka sngi usidan ulale ya kawe ka kam ka bala penlong ya kinam Christian jong ka France bakim ong shu ya uta greatest player of all time nabenta ka France Henry yangi bangin sngotu ya kane ka kata ka daw ka bala penlong ya kipaj ba no Christian jong ka France pakim ong shu ya usidan uta greatest player of all time jong ki ni haban pechwa ya ka bala ja bar hakapor bo usidan undang ialehkai ula yarap ya ka France bar ula kit ya ka jing jong kari haka terpeng jong dakaba ula yarap ya ka France ban job ya ka World Cup house name shejar kendai spa kendai bupra bar ya ka Euro house name arhajar Henry hadin ka Euro jong usnem arhajar saw usidan ularai po retire no lane shong thaj no na ka international football Henry hadin ba usidan ula retire na ka national team kari jong kalatrot bha dakaba ka shem jing watang ban qualify ha ka World Cup jong usnem arhajar reu bat ka France kala shem jing bha hadin ba usidan ula retire kumta coach jong ka Fran Dominic ula kerpat re di usidan pa wan pai na ka jing shong thaj jong pan wan yarap ya kari jong namar ka don ha preng ka jing barhoj usidan ula tenmen ba kini kipor Henry lang ba ka jing jong ya kari kumta ula wan pai na ka jing retayat pan wan yarap ya kari pan qualify sa ka World Cup jong usnem arjar reu parhakane ka World Cup usidan ula yarap ya ka France pan poi hadu ka final Henry wadla ka France ka poi hadu ka final hakane ka tournament Henry habas dang ka jing ialehkai ka France kam syam la ban ialehkai bha dakaba ka yakhaj ha arteli ki game ki ba ka ialehkai ningkong kata ka jing ialehkai persya ya ka Switzerland bat ya ka South Korea pat kumta kinong Christian jong ka France kila ong ba imat wat usidan ru syam la ban yarap ya ka France hakane ka por bakila ban ialehkai bha barhadin kini arteli kinam ya khaj ka Fran kadon haka kadan balai haka mi ya ken point pat kadon hapdang ka jingma Henry haka jing ialehkai ka pakhadu jong ka group stage ka France kala la ban job pat kumta kala bu jakaya de haka raw 16 Henry kibro kim syam la perkhat pa ka France haka ne ka por kan poi hadu ka final namar ba haka group stage kim syam la ban ialehkai bha Henry usidan pat ularai po unya kunting hakane ka jing ialehkai namar kane ka dei kata ka tournament ka bakhadu ya usidan nabenta ka France bar ka jing ialehkai round of 16 kata persya ya ka Spain usidan ulala ban tap sigol pat pen yo ka way ka assist nabenta ka France pan pen lim ka Spain ban bu jakaya la de ha ka quarter final bar ha ka quarter final kilaha ban ialehkai persya ya ka Brazil par ka Brazil hakane ka por ka long kum kata ka tim ka baklan bha hakane ka tournament
Henry usidan hakane ka quarter final ula penyo biang yalade kawai ka assist buat ula yo man of the match hakane ka jinghikai haka jinghikai Persia ya ka defending champion kata ka Brazil. Buat haka semi final ro usidan ulala biang ialehkai bah dakaba kilala ban penlim ya ka Portugal da shigol lanot. Buat ya kane ka shigol da tab da usidan ban bu jaka ya ka ri jong u ha ka final. Buat ka France hakine kilai teli ki World Cup ki baladap kelala ban poi Arsen haka final buat mynta ki ha ialehkai Persia ya ka Italy. Buat hakane ka final barok ki khmat jong ki nong Christian jong ka France buat jong ka pertai hi barok ka wei kila pai be show sidan namar bo ula pen bana bo retayat no na ka football haka samoy jong usnam arjarsan arjar reu buat ka klub Real Madrid. Pat kumta barok ki breu kitip bakane kandai kata ka jinghikai ka bakhadu namenta usidan haka jingim jong u kumta ki ong bakane kala bandai kata ka jingsyong taj ka ba itanat lene ka ba syongkun lada usidan ula ban yarap ya ka France ban job ya ka World Cup haka sin ka ba ar haka jingim jong u lane kum kata ka perfect ending lada usidan ula ban job ya kane ka World Cup. Buat hakane ka jinghikai tang hapo asan minit ka France kalala ban yo ya ka penalty pat kumta usidan ulami syakmat ban shoot ya kane ka penalty Henry urang up goal jong ka Italy hakata ka por udai Buffon urang up goal ba pau bah hakata ka por pat kumta usidan ula shoot da ka penengka Persia ya urang up goal ba pau kumuta greatest goalkeeper of all time Buffon. Pat kumta kane ka penalty pa shoot usidan kala leg kiss ya crossbar lane uding post perkalahap habar ulan perkalami biang hamadan kumta Buffon ula shim kloi ya kane ka ball pat upersyang ialehkai biang namar bah kane ka por shim parladon ka VAR Henry referee ula yo i baka ball kala cross ya ulan kumta ula ai goal pat kumta kinong Christian jong ka Fran kila kemen larisa pat kila ong pakane kade kata ka perfect ending namenta usidan. Henry kamsyam lalong ka basuk ya ka France pakan defend namar ka Italy ka long ka tim ka baklan ha perkumta tang hadin katto kat 9 minit hakamit ka bakhat lai upirlo ula cross ka way ka ball lengba ka free kick Henry urang abden jong ka France ula clear ya kane ka ball patang hadin katto kat 9 minit ke Italy kala yo corner patkumta upirlo ula shoot ya kane ka corner bot Marco Materazzi ula head ya kane ka ball pat kane ka ball kala late boy be kajar patkumta ke Italy kala pen ya khat da way la way Padairu Materazzi uba ay ka penalty menne habas dang ka jinghikai kata hakamit ka basan nabenta ka France Henry tang hadin katto kat 9 minit hakamit ka bakhat khandai dei mau uba la pen ya khat ya ka jinghikai da way la way bar hakane ka jinghikai usidan bar Materazzi kidai kita ki kerteng ki bapau bah hakane ka jinghikai pat kidai ru kine kita ki player ki bansa pau bah hadin katto ka nepor hakane ka juhi ka jinghikai perhatian kane ka jinghikai kala long ka ba shongshit bha da ka ba ka France ru kala ya khunting e par ka Italy ru ka ya khunting e Henry haka extra time ka France kala yo ya ka corner pat kumta usidan ula head ya kane ka ball Henry Buffon ula la ban save Henry hadin ba Buffon ula save ya kane ka ball usidan bat Materazzi kila ya sendak pat kila poi ha bar box bat kala don ka jing ya kren jongki arngot lane kata ka jing ya kliang ketin jongki patang kumta usidan ula pai bat ka kli ula lembuk ya ka shadam jong Materazzi bat kumta Materazzi ula kelon Henry referee syam layu i Henry haba ula pai hadin layu i bu Materazzi ula thia hamadan bat ula bat ya ka shadam bat kumta referee ula late show assistant jong u bat ukeli Henry assistant ru syam latip namar ka jingjia ka ja khampaji hajaka badon ka ball bat kumta referee ula late keli saha foot official bat foot official ula batai ya ka ka balaja bat kumta referee ula say ya ka red card Henry usidan ula shuyaj bed dressing room klem da kren shu yano bat usidan ula kala tang mau uta player ubayo red card haka extra time jong ka World Cup final bat kumta ka France claim usidan kala ya khunting e ban poi haka penalty bat haka penalty claim usidan ka France kala shaklim no dasan lalai bat kumta ka Italy kala long ka world champion haune usnem arjar reu pat ka dairu kasin ka basau ya ka Italy panra ya ka FIFA World Cup pat bun kinong Christian jong ka France kila keno yo sidan padai mau pakin sa syarem hakane ka World Cup final Henry hatin kane ka World Cup usidan ula penpau ya ka ka balaja kumta ula ong hakapor baki ya kaliang ketin kata usidan ber Materazzi usidan ula ong ndakaba ukran ka ya Materazzi
namar hakane ka corner hakapor bo Zidane u head ya ka ball bala save da Buffon u meterasi ula bad ya ka jersey jong Zidane kumta u Zidane ula krenkai ya meterasi mekwa ya ka jersey jongane Henry u meterasi padula ong ngakwa ya ka para jong me bot u meterasi hakane ka por Ukraine da ka tin Italian Henry u Zidane ula penload kumba sansnam AA ialehkai haka Juventus kumta usnguthu ya ka ka ba u meterasi Ukraine kumta hamar bu yosngo ya kita ki kentin ula phai pata ka khri ula lembuk ya ka shadem jo umeterasi bot umeterasi hangta ula kalon bat ka ba khamso si isu kalong ba ka kmi jong Zidane hakata ka por ka don hapteng ka jingpang jingshitom kata ka don hospital bat kumta hadin kane u Zidane ula panmap na kinong Christian jong ka Fran Henry ula ongpat ka ka ba ngalale ngasngau kumba ngale ya ka ka badai namar hanga kine ki jingong jong umeterasi ka kata yanga bat ka ying kasem bat nga ngasngau kumba ka bahaya nga bangan yap lada ngajit ya ka World Cup ban ya ka longying longsem jonga bot Zidane ula pen power uba hakabaning kong upersang bot unom sngap ya kita ki jingong jong umeterasi Henry umeterasi uyai repeat ya kita ki kentin kumta Zidane syam la syu ban control ya ki jingdom jong bot kumta ula le ya kane kakam bar hadin kato kanesnem umeterasi ru lami syakmat pan map ya Zidane ya ka ba ula ong bot ula ong ru ba ka ba jia hapok madan kane bitang hapok madan bot ula pen power ba umeterasi tep bo Zidane udon kepara kentei bot ula ongru pan insole ka kemi jong Zidane shimla kwa pan kren ya kini ki jai ketin namar uru utip namar ba uru uladu ya ka kemi hakapar bo udang don khat san snem Henry ha Zidane pat hadu kini ki sngi ki ba mentaro shimla map ya umeterasi namar ong ba ka ba umeterasi ong kala kata shisha ya ka jing im jong pat ma hi marway ujit ya ka longying longsem ban ya ka FIFA World Cup te paralog lada kum kini ki jingja ki wanja ka jing im jongi hato nginjit ya ka bangi kwa lane ya ka thong ka jongi lane nginjit ya ka longying longsem parsa comment ha ka comment section hato kane ka jingle jong Zidane kalong ka badai lane pisno kumno ya kane ka jingle jong Zidane te paralog mentaka sngi tang kine ki Khana ki bakhendiat telada pikwa ban yo ya ka video shaphang ka FIFA World Cup final jong usnem arajar arpuar bar shaphang ka Khana jong Martinez phila ban klik ya ka video ka bami haka screen jong pi pat kum juru lada pisno tanat bar sngap ya kum kine ki jaj video sngo ba subscribe lang ya kane ka channel kum ka da ka jing support pat ai jing kershan ya kane ka channel khublei shibon